Ka jylla Meghalaya haduh ka 10 baje mynstep jong ka 1 tarik u Nailar 2020 ka la don 33 ngut kiba ïoh thymmai ïa u COVID-19 bad hynñiew ngut kiba la koit noh. Ka DHS ka la pyntip ba na kine ki 33 ngut kiba ïoh thymmai, 26 ngut ki dei na East Khasi Hills District, ha kaba phra ngut ki dei na ka Armed Force, 15 ngut na ki riew paidbah, lai ngut ki shipai BSF, uwei u shipai BSF na West Garo Hills, lai ngut na Ri Bhoi District, bad mar iwei na West Jaintia Hills, East Jaintia Hills bad West Khasi Hills District. Ki hynñiew ngut kiba la koit pat ki dei baroh na East Khasi Hills District, ha kaba hynriew ngut ki dei ki BSF bad iwei u riew paidbah. Da ka jingïoh thymmai kine ki 33 ngut, ka jylla Meghalaya haduh ba pynmih ïa kane ka khubor ka don 856 tylli ki positive case, 631 tylli ki active case, 220 tylli ki recovered case, bad san ngut kiba la khlad noh. Na kine ki 631 tylli ki active case, ka East Khasi Hills District ka don 527 tylli ki active case, ha kaba 250 ngut ki dei ki shipai BSF, 223 ngut ki riew paidbah, bad 54 ngut na ka Armed Force. Ka West Khasi Hills District ka don san tylli, ka Ri Bhoi District 46, West Jaintia Hills 15, East Jaintia Hills 16, West Garo Hills 16, South West Garo Hills saw tylli, bad ka South Garo Hills ar tylli ki active case.